Sakaway kakenhun ka pelatip kum ka Fridays Our Future ka badai kakenhun ki kena samla jong ka nomba Shillong. Kilami syakmat hinin kesengi kan nyau tarik unai weng ban persya yak sarkar jelam. Halor ke jing temu bantai yak ka shopping mall ha ka office jong ka PWD ha barik. Kene kakenhun kala pelong da ka jing yalang ban penpau yak jing persya yak sarkar jelam bantai yak ka shopping mall ha barik. Bat kene kakenhun kala raru yak plakat ban penpau. Ya ka jing persya halor ka jing temu jong ka sarkar jelam. Even long ya kene ka jing yalang hang ne ha barik. Numatum ka kenhun ki samna ki ba ang note lane ki ba sengolam ya ka jing ang note jong kamariang. Ni wan hang ne ni ban ni wan syakmat kumjuru bat ki we ki brio ki ba sengolam. Ban pen i ka jing smosi joni ya ka jing temu bantai da ka shopping mall hang ne ha po barik point. Henry ni kong ning shabe shwa bangan keren lane baling ni persya ya ka mall. Nga ko ban shu pen sha kin dia halo ki jing kin ko bangilayo snow na bon liang. Bon na pi ong ba mengi kum ka kenhun ni long kita ki ba persya lane ki ba long anti development. Henry ka jingkeli bang ako ban wan ra syakmat ka long ba ha ka jing modor jong pi mod ka development ka long tang shirong lane tang shiliang ba ngin hab shubut teneng ki we ki nong ba bat ki we ki jela bangin long kita ki bala develop. Dia kata syok away ni dai ban smot ko ba ka development kambut bangi hab shulit bot teneng ladangi long kum ta tingi ni res ban overdevelop kan namar kata ka concept of overdevelopment ru ka don te balingi pinlong ya kan ka jingelang kum ka kenhun ki samla bat kum juru ki we minta ka sini haka hinyau trek ru ka dei ka sini bangi yang telilang bat ki we ki kenhun ki samla ki bayang na minta ka mariang galeng saudong ka doba ija te nakata ka daw minta ka sini ru ha Shillong ila pinlong ya kan ne kum ka kenhun nyem ni si bani i ba kata ka jing teya ka mall kanwan ra ya ka jing mentoy atang Shiliang kanwan ra ya ka jing mentoy tang ikikin ram kilendan hendai ka kenria syakindong ya ka jing non kam chong ki babun ha ka im lang salang lada de ya kinong tri bela lada de kinong di madan ka mall kanwan ra jing mentoy tang iki he spa ki banyo bantai ya ki dukan hapo ka mall kan kadiru bangila ban ong ka neoliberal invasion jong ki foreign franchisees kini yo dukan hang ne hendai hato jo kapor ki entrepreneur chongi ki dang edu kam bonru ki lawang ba ka mall kanwan ra ya ka jing kanwan ra ki kam ha ka jela ke ka bangi de ban smotho ba kanwan ra hoj kanwan ra ki kam pede ha ka no kaliang kanwan ra ki kam ki bahes pa kini yo ki dukan kini yo bantai kita ki dukan hendai bon nging ha ban syukala ki nong trebela ni kemen se ban syukala ki nong trebela syirta ka jingim da ka ba Shillong ki nong kliap jan da ka ba Shillong ki bahab shu pin khoj ya kita ki mall ki aka dia kata shock away ladapi ko ya ka kam ti wanra ya ka kam ka bala ban pin scam ya ka em lang ka salang chungi ka ban wanra jing men to shibun ya ka yo ka kot kata shock away ti ha ka ju ka poru bon le ki we lat bangila ban pendon kam ya kane ka jaka habarik tang kata ban syute ya ka mall ngila ban le ki we ka jaka ban wan ra ya ka jing ben toy baki temen ki samla ki temen ki kru kila ban yo wan lang kumai kila thmu ning kong ban te da kata ka pa kan wan ra jing toy bale shibon kindon kita ki sentir ki ding ki sit ki ba itna ba kumai ni ki nong shang shrong jong ka sor Shillong nim smau sarong ban yi ki nong wan pet kai no way bangin ban kring ya ki maki ha ka Shillong jong la jong ki don di ta ki mall jat pi ki jat ki la nya kita ki mall la kata ka daw kin sa wan che ki ne ki hill station jongi ti tang kata ru kene ka jing ka daw bangi persya kam dei tang bangi persya nakaliang jong ka mariang hendai ka deiru nakaliang ka badai bat ka yo ka kat kaderu ya kaliang kumno kan kita ya ka imlang salang hadin habut ngila de bi kumno ka shnong lan kra ka main road kala syakata ka jaka ka ba shudap stang niki taki dukan bar kum ki ngila ki dukan bar ngom kum ki dukan jenginong shop shnong handai ki taki franchisees nada de kita ngila i bang ka Shillong jengi kala dur hadu tau pot ba stang kanne kendiat snami nginum itu syu lada ka di ka Shillong ka jongi ka bangila he lasan kala shubut teneng hadu tau pot ba nakata ka daw kala fu singi ban mi perthai menta ka singi hakane ka hinyo trek unai wem